Shubor nakaslem jong unausan hima. Acting CM kahima langrin uba Berlin Henry CM Yong ulayathu ba uba PS Lingdo hausnem 8,000 apusaw ula ujor persya ya ke executive committee hapo kajingelam jong Henry hausnem 8,000 apusan pat ula let weng no hi ya ke kajing ujor persya ya ulo ang bahatu kumgipat ba kila ban shania ya kumuni ubriyo namar shipang ulet ujor bat shipang ulet weng no kumta uba Berlin Henry ulakan tho jur ya uba PS Lingdo dak baong ba lada day shisha uta usamla uba mut shisha banyalam na kabenta ki khon ki hajar hapo kahima langrin habaong ya kabadey day ban ong bet kabadey ba lada pi ong ya kababakla day ban ong bet ya kababakla Uni PS Lingdo hakasnam 8,000 pusaw ula komplain persya ya ka eksekutif darbar po ka jinglam ka jonga dan Raymond Shamsnam hakasnam 8,000 pusan ula late ban withdraw no ya kataka komplain ka jong u persya ya nga ti ka jingkali kalong kum yau jadbrio ngila ne amban syania hakan diga pertai namar ba sipang u komplain sipang u withdraw sipang uong hawat sipang uong ti nakaliang ka jonga nga kentho jor yu ne usamla ba lada pilong usamla ba mot ban yalam sisya na ka benta ka jingbit jingbyang jong ki khun ki hejar na ka benta ka jingbit jingbyang jong ki samla po ka himalang rin pidai ban long ban ne jingmut aba piong ya ka badai ong bet ya ka badai da piong ya ka babukla ong bet ya ka babukla ma hat tu ka snem komplain yang persya ya ka jingsai pisa ka jongi nakalan compensation aga snam arjar pusaw dan rei hadin padu ong bahkan ni ka jingsai ka jong kahima kalong na ka benta ka jingbit jingbyang kalong na ka benta ka bah ka mer jong kahima mentang ilas ngau thu ni withdraw no ya ka ni ka komplain persya nga dan rei ka balengo kalong dang hakili ki khendiat tayo ni iba upan ki embyang ay kata balay ulit say kata kapisa balay bam ya kata kapisa dan ray hakajing siya ula uhi ula let pan withdraw ya kaneka complain te nisno samut tentang habang iperkat ya une samla ba sipang ulet da kumway kapenduk jing syania ini kum ki nong elam jong kahima bat kum juru kum ki kun ki hajar tiba ngi ngela syania eu nadu ki por ki baman sywa